kubor nakaslem jong unongsan Hima. Ki Nonghikai SSA Sohïong Block Unit kilapan kre ban pelong daga general meeting ha kakat Tarik ukala lingkod 8,000 hapo ka umsaw lower primary but upper primary school SSA ha kapo shipo bajemen step kumta lingba ka ka kubor balapha da ubabu e malnyang u president ka MSSA SA Sohïong Block Unit kawer bat khot ye baro ki para Nonghikai SSA bakin ya pelatpor khnang banwan ha ka general meeting khnang ba anyo ban ya perkhat lem ya ki kam ki jam ki babun jong ki Nonghikai bat kan donru ka jing penthama ya ki nongkit kam jong ka block unit ha ka jo kapor la pentip lang ru da ki para Nonghikai SSA ki badan hapo ka Sohïong block bakin ya poirenti lang ha ka Jingïalang ha ka general meeting anya dan lang ru daw president ka MSSA SA general body uba Aristotle C Rimbai lem bat ki Nonghialang jong ka district Kani kalong ka jing pentip nakamta jong pi ki paranoi ka SSA kibran po sa yung block unit. Bakandon ka general meeting ha ka kanyo Tarik January arjausan ha po umsaw LP and UP school SSA ha ka por shipowaji step. Kumta leng ba kani karo kubor nga pentip khmat jong pi ki paranoi ka SSA kibran po sa yung block unit. So banya sim kya ya kane banya poilang ha kane general meeting. But ha kane general meeting and don lang ro president barang Pak Jongi banya don rekat bat ngi ha kane meeting jong Nonghikai SSA bron po Sohïong block. Kumta nang ba kane karo kubor nga pha api ki Nonghikai SSA bron po Sohïong block unit. So banya sim kya kane banya poirente kane meeting kublai shibun kublai shajar ngo.